pi kini ka blim game na kawai ke sarkar berthamai ke sarkar barem kal ayat naduk mensua haka jengkren jisteu jongi karnu ke sarkar jong ka tugas ni kamla ban buri ye kijing bakla jong ka da phai sing sarkar gladam kamlong ke besuk kamlong ke bangila ban ngai ban sukono ya kata sarkar barem ban pin song dongrim ya kijing bakla jong pada tekini kijing keren jong menteri nang ba da keno yaki parti ne ba keno yaki sarkar ki barem kalau unprofesional bah kaleng jong menteri nang ba do jongi kung no ukli do jong state ka jong jela jongi ya expect ba kandang ke professionalism ha ki statement ba kanu penyelam bakala ngasuk tu bakal election kala ajan ngasus nakaliang ka forum susale bang impwa ba mentah kan dei kapor ya kong kti tang bermentoh ka election jadi jinglap nang forum pat hafi tak nongot ki beladu syai kena cakap hafi hi nakaliang ka forum omde nang mentah la laisna mentah ngi rakyat ki pun dakamet ila pois ki put kisambaro but nilai i ba kadon sibun ka jing e da pipoi hak tu ka jakai thik hak hapur ti ka jing du nong jong ki perdok perslam jongi jong ki dong senong jong me khalia hakan ka jing pen bet put ki ne nutri ka alo ka basai nilai i ka jing yambril hadu kata temu kadong ka jing kata ka bejur ha nomor ba ngitip sisin mingla adu ka khendong ti kan long ka eki ke ba ba bangin yo byang tekani ka jingle ya ka jong ka sarkar ka jungi ha ka jing penbai ya kan MOU ini ke bala adam kidon si bon jing bakla ki kendrum kendrang bat khamtam me ka jing bam syai bat ya kena baro ka jing klik ni jong ka sarkar ka jongi wat da ka basai ngin kran ru jong ki parti ki badan bentalang bat kene ka sarkar ru undon bala ban sakti menda ki kabinet kidon ki parti baro kamla ban long bah kabinet pi penbai pi kulai kiti pi mi iskot khobor pada pi keren percaya iwi haying pi keren kombai sabar supaya ba ban penthami yo ba pada pi kelag mita ki aktor mde suki legislator tekani kadi kli hi mang athai ba ula khamsai ula khamstan ban un bisar banyak kani ka bentah